Ka jingnang mi jong ki self help group ki pelapan long ya ki village organization kala nang ki bahada ki jingsim kia jong ki long kemi ban pen long pen man ya ki kenhon ki long kemi jan haman lagi senong kalong jingker khu ka bakrau bat ka long ru ka jingket tiu ya ki yok ka kot bat ka jing ai kam ajam ya ki long kemi hasenong hathau haka khat pral tari ku banai nailar arjar arwar ka kiu shaprang village organization maulandep kalar khe yak jing dab ba ars nem jong ka village organization ka ba kentup ya ki khat sau tli ki self help group haka bagi dikot jong ne kenhon baper kiloan poi ha ne jing rakhe ka singi dap arsnem jong ka kenhon jong ki bat kum juru ke jing pli ya office trikam jong ka village organization ya ka baliyo jing rap na office jong block development officer kum sning cnr di block lengba jong ka mgnregs haka jingya trelang bat ka nrlm haka jing penmang pisah ka pralak tam nak bentaban cenai ke office kum ka dak jong ka jing pli ya ke office trikam jong ka kiu shaprang village organization u MLA ka tha nyu ba jason sokmi maulong ulawan ban khap ribon ha ka jing don lang jong Shri Raja Brahma ubri block development officer komsting CNR di block ki nong kit kam jong ka village organization ki ba kentup ya ikong joy bentas imyong ibri president ikong erani ibri secretary uba garland dingsun ubri block coordinator uba wan lamlat kharwan lang ubri block program manager uba weilamut kurba bat kiwe ban penlong ki jing sa jing kan mau la yoru ye ki jing shat bat ki jing ai song ba Bluetooth disconnected. Bluetooth connecting. Please wait.